Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka sorkar jylla ka la mynjur ïa ka jingtyrwa jong ka Meghalaya SSA School Association na ka bynta ban pynkiew ïa ka tulop jong ki 12,541 ngut ki nonghikai skul SSA kiba kynthup ïa kiba hikai ha ki skul SSA Lower Primary bad Upper Primary. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 16 tarik u Rymphang 2021, u nongïalam jong ka Meghalaya SSA School Association, u Bah Aristotle Rymbai, u la ïathuh ïa kane ka jingmynjur jong ka sorkar jylla halor ka jingtyrwa jong ka seng ka long hadien ka jingkhot ïakren jong u Director of School Education and Literacy, u Ambrose CH Marak. Katkum ka jingïathuh jong u, ka sorkar jylla hashwa ba kan pyntreikam ïa kane ka jingpynkiew tulop jong ki nonghikai skul SSA hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei, kan dang hap ban ap pat sa ïa ka jingmynjur jong ka Project Approval Board jong ka Ministry of Human Resources Development ka sorkar India. Na ka liang jong ngi ka seng ngi la buh ruh ïa ka deadlines ba la kumno kumno na ka liang jong ka government ka dei ban pyntreikam ïa kane ka jingdawa jong ngi kum ka seng hapoh 18 tarik jong u bnai February jong mynta u snem. Te mynta ka sngi na ka liang jong ka Education Department lane na ka liang jong ka government, lyngba ka jingai bor ne ka authorization kaba la ai da u Education Minister u Sir Lahkmen Rymbui, na ka liang jong u Director jong ka School Education and Literacy, uba long ruh ha kajuh ka por u State Project Director jong ka State Education Mission Authority of Meghalaya, Samagra Shiksha, u la khot ïakren ïa ngi ka association. Bad ha kane ka meeting la ïa don lang ruh u Administrative Officer jong ka SIMAM, u Sir N Bhowmik, bad kumjuh ruh u Financial Consultant jong ka SIMAM, u Sir R Bhattacharjee. Te ha kane ka meeting kaba na ka liang jong u State Project Director u la khot, u la pynsngew sha ngi ki nongïalam jong ka association ba na ka liang jong ka government, hadien ba na ka liang jong ngi ka seng ngi la kyrpad ïa ka government ban re-examine lane reconsider ïa kane ka jingdawa jong ngi, u la ïathuh ha ngi mynta ka sngi ba na ka liang jong ka government ka la consider ïa kane ka jingkyrpad jong ka association, kata ka long ban pyntreikam ïa ka salary structure bad kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA hapoh state Meghalaya. Shuh shuh na ka liang jong u Director u la ïathuh ba na ka liang jong ka Education Department ka la bthah ïa u ban pynkhreh ïa ka proposal. Bad hadien ba u la dep pynkhreh ïa ka proposal halor kane ka jingdawa jong ngi, kata ka dei ka salary structure bad kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA. Hadien ba dep pynkhreh ïa ka proposal, un phah pat lane un wanrah hapoh ka Executive Committee jong ka State Education Mission Authority of Meghalaya, Samagra Shiksha Abhiyan. Ïa kane ka Executive Committee la khlieh da u Chief Secretary kum u Chairman, bad kumjuh ruh u Vice Chairman da u Principal Secretary jong ka Education Department. Bad ki members hapoh jong kane ka Executive Committee ki dei na ki Principal Secretary jong ka Planning Department, Principal Secretary jong ka Finance Department, bad kiwei kiwei ki officer na ki department bapher bapher. Phi, kane ka Executive Committee jong ka SIMAM, ïa kane ka committee ki la constitute katkum ka shithi lane ka notification kaba la phah napoh ka Ministry of Education ha ka 12 tarik jong u bnai September 2018. Ba kino kino ki proposal kiba ïadei bad kane ka scheme Samagra Shiksha Abhiyan, la ka dei ban kyntiew ïa tulop jong ki nonghikai, la ka dei ban upgrade ïa ki school, bad kiwei kiwei ki bynta kiba ïadei bad kane ka scheme Samagra Shiksha Abhiyan, ka dei ban wan lyngba kane ka Executive Committee. Te hadien ba la ïoh ïa ka approval na kane ka Executive Committee jong ka SIMAM, kin sa phah pat shapoh Ministry of Education ban ïoh ïa ka approval napoh ka Project Approval Board. Te na ka liang jong u Director, base halor ki guidelines bad ki framework jong ka Samagra Shiksha Abhiyan. Bad kumjuh ruh katkum ka jingbthah na poh Education Department, u la ïathuh ïa ngi ba na ka liang Education Department ka la bthah ïa u ban pynkhreh ïa ka proposal bad un wanrah ïa kane ka proposal hapoh jong kane ka Executive Committee jong ka CMAM kaban sa long ha u bnai March. Bad ha kane ka Executive Committee kin sa ai ïa ka approval. Bad hadien ba la ïoh ïa ka approval, kumba ong mynne kin sa phah pat shapoh Ministry of Education, Government of India ban ïoh ïa ka jingmynjur na ka Project Approval Board. Kata ka long kaba nyngkong kaba na ka liang jong ngi ka association ngi kwah ban pynsngew sha phi. Kaba ar pat, na ka liang jong ngi ka association kaba mihkhmat ïa ki nonghikai SSA hapoh ka jylla Meghalaya, ngi pynpaw ïa ka jingsngew ïa u Director jong ka School Education and Literacy jong ka Meghalaya, uba long ruh u State Project Director, ba u la shim khia ïa kane ka jingdawa jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa u Education Minister, i Sir Lahkmen Rymbui, ba i la consider biang ïa kane ka jingdawa jong ka seng ban pyntreikam ïa ka salary structure bad kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA kiba don hapoh ka jylla Meghalaya kumba 2541 ngut. Kaba lai pat na ka liang jong ngi ka association ngi buh ka jingkyrpad ïa baroh ki nonghikai SSA hapoh ka jylla Meghalaya ba kin ïaishah shipor bad ka association. Katba na ka liang jong ka government ka dang pynkhreh ha kaba ïadei bad kine ki proposal bad kumjuh ruh ban wanrah hapoh ka Executive Committee jong ka CMAM ban ïoh ïa ka approval bad kumjuh ruh ban phah shapoh ka Ministry of Education, Government of India ban ïoh ïa ka jingmynjur na ka Project Approval Board.